khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Mawlad Area, kaba hap hapoh ka Mawkynrew Community and Rural Development Block, kaba la shong ïa ka jingïalang ha ka 4 tarik u bnai Jylliew 2021, ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia haduh katta katta halor ka jingsaphriang stet jong u khñiang jingpang COVID-19 ha ki shnong kiba hap hapoh ka thaiñ Mawlad. Kat haduh mynta, ki don haduh 19 ngut ki briew kiba la ïabit ïa kane ka jingpang, bad ki briew kiba la set slung ha la ïing, bad kiba sah ha ki quarantine center haduh mynta, ki don haduh 63 ngut. Na ka liang jong ka Synjuk, hapoh ka jingïalam jong u chairman u Bah Marong Suting, ka la kyntu ïa ki sordar jong ki shnong bapher bapher ba kin pynsngewthuh sha ki paidbah nongshong shnong ba kim dei satia ban kheiñ sting ïa kane ka jingpang, bad ba ki dei ruh ban bthah ïa ki paidbah na kaba sangeh noh mardor ban leit kheit tympew, khnang ban lait na ka jingshah lynshop jong kane ka khlam jingpang ha kane ka shnong. Kiba ïoh positive case hapoh jong kane ka Mawlad area ka jong ngi, kita kiba kynthup ïa lai tylli ki shnong, ka Wah Muleiñ, ka Mawrasai bad ka Wah Lakhiat. Ki positive case hapoh Wah Muleiñ ki poi haduh hynñiew ngut, ha Mawrasai iwei, Wah Lakhiat 11 ngut. Te halor kane ka bynta, ngi na ka liang jong ka Synjuk Rangbah Shnong ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw haduh katta katta. Hooid, ngi la pyrshang ban leh ïa kaba bha na kaba bha tam, hynrei ha kum kine ki por ngi dap da ka jinglyngngoh ba kine ki paidbah nongshong shnong ki la ngat ha une u khlam jingpang. Te mynne ka 5 tarik, na ka liang ka Synjuk ngi la lum lut ïa ki sordar baroh ha kaba kin pynshai, kin pynsngewthuh sha ki paidbah nongshong shnong ka jong ki ba kin long ïa phikir, ïeit ïalade ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ïa ka thaw. Ha kum kane ka por, namar ba mynta ka la poi haduh ki shnong ki thaw ki jong ngi kane ka jingsar saphriang jong une u khlam jingpang. Bad haduh kat mynta, tang kito kiba la shah set slung, kiba la sah ha quarantine center lane ki home quarantine, ki don haduh 63 ngut. Na kata ka daw, ngi kum ki Synjuk ngi la ïa pyrkhat mynne ba ngin ïaleh ïa kaei kaei kaba bha tam. Bad baroh kito ki dukan kiba la ithuh da ka shnong ban pynbiang bam ïa ki paidbah nongshong shnong, na ka liang ka Synjuk ngi la phah sha la ki jong jong ki shnong ba kin shim ïa ka jingkitkhlieh, ym ba kin dei shuh ban mih shatei sha ïew Mawlad Umblai ka jong ngi. Namar ka jingïalum, ka jingïamih jong ki paidbah ban thied marbam kam long shuh ka jingshngaiñ. Ba mynta kane ka jingpang ka la saphriang haduh katta katta. Ngi la ïoh ruh ïa ki jingkren na ki sordar bapher bapher bad ki nongai jingmut bapher bapher ba kumno ngin ïarat dyngkhong lang ïa kane ka jingpang. Nga kum u sordar jong ka shnong Mawlad ha kajuh ka por, kum u chairman ka Synjuk ki Rangbah Shnong, nga pynpaw ïa ka jingsngewkhia haduh katta katta. Bad nga la ïakren ruh mynne ba na ka liang ka Synjuk ngin wad ki lad ki lynti ïa kine ki 63 ngut kiba la shah set slung ïalade, ba ngin ai ïa ki lad jingïarap. Kat ngi ba la isynei, kam pher wat la dei jingai barit, kam pher wat la dei tang ka ktien ban ai mynsiem counselling ïa ki. Hynrei na ka liang jong ka Synjuk ngin ai mynsiem ïa ki. Bad ki paidbah pat kim dei ban long panic, kim dei ban long nervous, kim dei ban tieng. Hynrei ngin ai mynsiem ïa ki ba kin shongkhop ha la ki jong ki ïing ki ïing ki sem. Kiar na ka jingïamih na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Namar ba kane ka jingpang ngim lah ban tip, ngim lah ban ïohi haduh katno ka rukom tyllun ka jingïaid ka jong ka. Hynrei kaei ka khubor na ka liang ka Synjuk sha ki sordar bapher bapher jong kane ka area Mawlad ka jong ngi, ba phin shim ïa ka jingkitkhlieh ban ai ka jingpynshai, ban ai ka jingbatai sha ki paidbah nongshong shnong jong ngi. Bad ngi kyrpad ïa ki nongrep ha kaba dei bad u tympew ba naduh la sngi nyngkong kim dei shuh ban kheit tympew tad haduh ka sngi thohdieng. Tang ine i por ba la mih kane ka positive case kaba jur bha hapoh ka area ka jong ngi. Bad ynda nangta ngin sa peit pat da kawei.